khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka State Tuberculosis Office lyngba ka office jong u District Tuberculosis Officer, West Khasi Hills District, ka la rakhe ïa ka World Health Day ha ka sngi Palei, kata ka 6 tarik u bnai Ïaïong 2023. Ha kane ka sngi la pynlong ruh ïa ka street play ha Ïew Nongstoiñ kum ka jingai jinghikai bad pynshai sha ki paidbah nongshong shnong shaphang ka jingpang TB bad kumno ban tip lada ïoh ïa kane ka jingpang, kiei ki dak ki shin jong kane ka jingpang bad kumjuh ruh kumno ban ïada na kane ka jingpang. Ha kane ka sngi la ïoh ïa ka jingbatai lyngkot na ka Kong Tracy Kharkamni, kaba dei ka State Coordinator, State TB Officer, kaba pynsngewthuh sha ki paidbah halor kane ka jingpang ha ka jingïadon lang u District Tuberculosis Officer ka West Khasi Hills District, u Dr. R Basaiawmoit, uba la kyntu ïa ki paidbah ba kin ym dei ban isih ne ñiewbeiñ ïa kiba pang TB, hynrei dei ban kyrshan ïa ki ban lait na ki jingsngewsih bapher bapher, namar dei na ka jingkyrshan jong ki para briew keiñ ba kino kino ki nongpang kin ïoh mynsiem ban ïaleh pyrshah ïa ka jingpang. Ka la don ruh ka street play kaba la ïashim bynta da ki khynnah pule jong ka Social Work Department, Women's College Shillong, kaba la pyni lyngba ka jingshad ha kaba ïadei bad ka jingai jinghikai shaphang ka jingpang TB. Ha kane ka sngi la don ruh ka jingai lad ïa ki paidbah ban kylli jingkylli shaphang ka jingpang TB, ba la sam ïa ki khusnam sha ki paidbah kiba la wan ban ïashim bynta lang ha ka jingïakob quiz competition halor ka jingpang TB. Ha kane ka program, ka office jong u District Tuberculosis Officer ka West Khasi Hills ka la ïoh ruh ban sam sha ki paidbah ïa ki kot lyngkdop halor ka phang ka TB ka pynïap namar ka jingkheiñ sting bad ka jingleh klet. Ïoh dei ka jingpang, ka jingpang TB. Wat ki jingpynbeit thikna bad ki dawai tista. Hynrei ka jingsumar na hospital sorkar. La pynlong da uwei u khñiang jingpang uba rit bha, uba ngim lah ban ïohi da ki khmat. Une u khñiang jingpang uba pynlong ïa jingpang TB, ngi khot ïa ki, ngi khot ïa uta u dei u bacteria, ngi khot uta u Mycobacterium tuberculosis. Te kumno ba ngi ïoh ïa kane ka jingpang, ka long ba lada u briew uba don ïa jingpang TB, khamtam ïa ka jingpang TB shadem, lada u jyrhoh lane u samriah ha khmat jong kiwei pat ki briew, lada kita ki para briew kiba don lang bad u, kiba don hajan, lada ki ïoh ring mynsiem ïa utu u khñiang, bad lada ka met jong uta u briew ka long kaba tlot, une u khñiang u lah ban thaw ïa ka jingpang TB pat ha kiwei pat ki para briew kiba don ïa kiba shet ba khlaiñ, hynrei kiba ïoh beit ïa kane ka jingpang. Te kane ka jingpang TB, hadien ba ka ïoh rung ha ki tor lyngba kitu ki pngit lyer kumba la pyni mynne lyngba katu jingrwai, ki lah ban thaw pat, ki lah, lada u briew, ka met jong u briew ka long ba tlot, u lah ban thaw ïa jingpang TB. Bad lyngba jong ka snam, kane ka jingpang TB ka lah ban poi sha kino kino ki bynta jong ka dkhot met jong u briew. Kum ban shu ong, kane ka jingpang TB ka ktah lut ïa baroh ki bynta jong ka dkhot met jong u briew, lait noh tang ar tylli ki bynta jong ka dkhot met, bynta dei u shñiuh bad ka tyrsim. Hynrei lait mynta kino kino ki bynta jong ka dkhot met jong u briew ki lah ban shah ktah kane ka jingpang TB. Kane ka jingpang TB kaba kham kynrei duh bad kaba ong noh kaba bun ki briew ki la ïap na ka jingpang TB, ka dei ka jingpang ka TB kaba ktah ïa u tor. Bad ka jingpang TB kaba ktah ïa u tor ruh ka long kaba kham ma, namar ba balei ka lah ban pynïabit na kiwei kiwei. Hooid, ki don sa kiwei pat ki bynta jong ka dkhot met jong u briew ba lah ban shah ktah jingpang TB. Kum kaba ïoh ki TB gland, ki TB shyieng, nangta ki TB snier, nangta ki lah ban don ki TB jabieng, TB khlieh ruh. Bad wat kiwei kiwei ki bynta, hynrei kaba kham kynrei duh hi ka dei kane ka TB kaba ktah, ka jingpang TB kaba ktah ïa u tor. Te kane ka jingpang TB, kumba ngin shu ong, lada u briew ba ïoh ïa kane ka jingpang TB, hadien ba ki ïoh rung kine ki pngit lyer ha ka met jong uta u briew, ïa ban lada ki thaw jingpang, ki lah ban pyni ïa ki dak ki shin. Ki dak ki shin jong ka jingpang TB.